Kubli pi baro chaka tup kubor jungi ka Don Bosco Media Network. Tingni pashosh ki marki ba kongsan. Nan sa samlo di ki jingtip hakapor babiang ong Dr. Mukul Sangma. Wat lada umbiang ka kamay hapsiyo kajna ki nongnya kali das kiat lamare. Tmu pen kendria no ya ka kerdop talasi jong ka 58 GTC Assam Rifle ha maushubun. Sngokia ka People's Democratic Front bahiar ka jingpuli haskul ba nehu. Berjob ka Riboy United FC persai ka Renti FC da ar la shigol ha ka jingya kun parlong hamadan kurkalang Riboy District. Tementang ini pais ki kubor ki bakambanya. Unong yalam kaliang persya u Dr. Mukul M. Sangma minta kesengiu lai tu aki nong tok kubor balat lai kubor bon sesam le ki jingte baro ha kapor ka babiang. U Dr. Sangma ulaong bakalong ka badon kami u kumunong mikman bania tu iki baro ha kapor ka babiang. Ulai tu mula puli hakikot kubor syapang ka jingja jung u na shlong bad kwa banong syapang kata. Namarba ki kot kubor balat patai kubor ki don laki jong ki temmei ban yo jingtip bad baki don ru ya kalat bakin ai ki paria ya ka jingja. Mukul em sang maula ong ru baka baha ban chu ngap jar. Henry minta ngalang ban pli ya ka mobile phone jong. See, as you follow the whole development as unfolded, I think to some extent you already have, because you all are capable of being analytical on any development that unfolds. And you have that capability, you have that strength, which I do not have. So even without being told, many of the things you already know, and you have a mechanism, you have an inherent system to get into things and be analytical, because I see most of you write sources, I don't know where the sources are, we don't get those sources, you know. So the access that you have to inputs and informations, I think we must appreciate. I appreciate that. See, it is natural. It is natural because I have friends all across. I have friends all across different political parties, and whether within the state or outside the state, we have known each other for a long time. And I have had the privilege of knowing many people. So it is a natural thing. But then what is important is to see that to whichever party we belong to, we first try to strengthen that party. And the purpose of strengthening that party is to ensure that that party is capable of providing us the platform, a platform with a strong foundation to be able to do justice to the responsibility that we assume upon ourselves as elected representatives. And therefore, the whole purpose of being in a political party revolves around, taking care of the interests of the people. And anything that handicaps us, we must address them. Kubur Menteri Bapaya Ketana Transport udah sekian lamare, bagi nongnya kali kamai kia kendu jing hakini ki por badon ka klam COVID-19. Namar babun ki kali kamai kim yo alat ban kamai man kasni, namar kad hadu menta ke sorkar kadang betha iki kali kamai ban yad the odd but even number. Habai crunch kilap tai kubor ubat da sakiat ulay itu. Baka don shisha ka jing jing nam jong ki nongnya kali kamai bakim biang ka kamai ka ji jong ki kat bai ka khajna kin haban siu. Nakaliang jong ulaong ba unwat lat wat lenti makinong nya kali kamay kin suk ban siyo ki khajna bat ban suk ban kamay ru. Namar ho ngaro nga suthuk ba habede bat kini ki local taxi jong ite ki la chenja ba bupli ho ki bon na constituency jong aro ki bon na ki wei constituency ro ki balde ki perlok ki wan ki ot te ngirong suthuk ba ka jing siu ka don re ka jing kamay bat kaduna kamlong kaduna shisha kan te ngiru ngaro kamtam kumu representative jong ka state mili ka constituency jong ngin pet kong ngani pat ngin persangkat bala ban wat kalat kelti ba ki nongnya taxi jong iru kin long ki basuk ban siuro bat ban suk ban kamairu kata kata ngeju andre menta banong ipi kano ka solution ka bangi ngimot ban le tanga nampat don kano solution andre ngin nyapai interest tom nam kata ko kong ngila ban penyan mo ngila ban penyan andre ka main ka de result result ke bangi nginyo namar ngingim tip mo ngingim tip ba lari niat kat kum ka number kepala register te ka de banong equal ka mo ka odd kata even kata dan ipai ka jing long ka registration kan ndai ha
haka reality pada haka jing shisha pada haka jing long haman la kasngi te kano tulu even bami kano tulu warum mi ngipte te ngihaban pa yak result ngihaban pa result kumbangi imanta kane ka jing penya odd even hot kaya rap khandiat mo te sakatto kani kania ngin pet kalong kumno menta kumbalong menta mo ka kane ka situation jongiro kala khamlong normal khandiat ngalong pi bon ki SOP ki bro ki bot kia don hang tu kia follow ki SOP te habede baka traffic pat ngin pe ek result ko mo mantar nginang persang manwat ki wegi lang ti sagi wegi jela ki bon jat ki strategy ki baki ki penon kam bon jat ki strategy ki baki ki penon kam ban is ya ka traffic jogi mde tang ko odd even ki bon jat te hang na rong Menta kesngi nakaliang ka executive committee jong kasnong kile kendu lang ye EDC uba pin yait sing CMMDC ka than uba san bor shulai uba long MLA ka Shillong South katana chipai 56 GTC Assam Rifle ringkat ki officer ka DEO banya jurib ban mir jingmut ban shim kya ya ka kam da ka ba perkat ban pin kenria ya ka check gate nakajaka ka badon menta hak ni kajing kendu la rai ban nakliang kisipai kimdei ban pentut ya kalit kawan jong kipat ba nong song snong wat lada ka shimpor ban pen kenria ya kate ka kerdop sipai baki pat ba kin hap ya ling ba ban po snong ba ban ken mau kendiam hadin kajing kendu jing e kin snong ha ubna ya yong na kajing pentut kisipai ya kalit kawan jong kinong song snong mo shubod na ka bakhang ya kate ka kerdop na do sipo baji minmiet hau benai ya yong hi la don ka jing thai ka committee banwan ra jing suk habden ki nong song snong bat ki pat ba da ka jing ya tre lang ki tanat pulit ki sipai bat ki nong kit kam snong hadu menta lai i maklam don shu ka jing kan at hapadeng jong ki sipai bat ki nong song snong henrei na kaliang ka snong ki trang ban weng sendon ya ka ni ka gate na ka te ka jaka party te kala kalung pite ba po ka defense authority hakari bro ko de ki paul laktli file te kinunu shiti bu shupa kam tu plasu tu te mban singa leje de level lo jong te kamut pej mentangi la yo ko official directive na po defense po DEO defense estate officer ka ba ko office ka na po Guwahati da ko accordingly kala pentip ya kan bagi saya bu kan ka joint inspection te kala dan ki meeting mentan te ka bo mentak singi kalau betik ba nagaliang jong ki official jong ka DO office ki balawan menta kila appointment kila yawan menta kila tip te murkit sasang mentau no yang jingrong kat no mitar kan sim nakat kamin gil man chef hang ne ru hang ne hadit te but kini report baru nagaliang jong kini ki official ki sa forward sipo DO te accordingly nang to officially ki sa pa sipo Ministry of Defense ya kabangi jointly mga local MDC ng Dorwas nung lang nakapoy uput pat bagaladep ya ka report kan poy persadeli ya final stage te ngin sa elit lang pat ngin siya penbet lang bang elit ba ngin yo ngin try our level best ngin persang nang berta ka jing biang jongki may padba ka jing kuwa padba will try our level best ba kani ka kam kan urlong kan seso te at this stage menta ka sa pada po ka di DO office ngila ya pej ngila ya depth inspection joint inspection tigikin sa le ka measurement ngana ta nata ita nagaliang jong ka 58 GTC ki komandan deputy komandan ki assure yang akbar jonga ba kamdon sukono no ka ki la report ba kamdon sukono ba ki assure ngaru ngakerpat iki ba mut army un percaya civilian ke percaya army kai ka message ka ba nga request ya ka meeting kalong ba ki army no civilian ngi di brio hi la ni thao to no way u blay la persat mesin to no way kala bonong ki kamtam le ki army ki dei ka job tu ki kalong ban protect e gari ban protect e ay de kalong ba sutrat ba ka di ekran ro mengelawan hi teradi ru kala kapia ba de hopefully ka ba very soon ikin pendep yang ka report the measurement kajing yang ka map kana tai regarding the shifting of main gate but hadin jo kata kin saya barang kam tingir mi sia follow up
ka jingelang jong ki kato ka ningut ki rio rangba bakan thubi ki rangba shnong ki nong ket kam kamau hati area local taxi association ki samla bat ki wei ki bala mir jing mut lang bat ka hinyau trap achik national movement HANM Riboy district bat mau hati zone ki la rai ban khot no da ka jingelang pat ba ka khandai tarik risau ar hajar arpoi hamadan mau hati bandawa ya ka sarkar jilla bakan siang rong no ya ka surok kali ka bajlan kumba prapo kilometer na umsning shadu umsiang ka bala tip kum ka UJ Road bat kabadeiru kawai na kisurok kali kabala sha ishra la kumba lai post na mea klem don kanu ka jing maramot ya ka jing jot jing pei jongka bat mentali le ka jing sneu ketika surok kala nang kamjur bat kabala shimpo ki ar kanta ha ki 10 kilometer marshiteng ya ketika jing jalan Islam meladap dari keladon ke jing perbait nak kalian jing association pangin le ya kenduk ya minister mana ya minister yang judi ndrei haka jing yalong pai ba mong ila sim je ko wik senjam bagla peniru haus nem arja ka kendai bagi trade lane maramot no e ketika surok dalade da kata skim lade no skim UA kabala su ai ni no boleh ila su ya repair untuk ne kuntai tanpa kesorkar kan ini ndrei kesorkar kam sim lale ai kam sim sengat kalau penpan kumu mau jentut lada kamdan kata kajing trelang ba upai ba ada ni suyaki tang kumba nakaliang kino andre wat nakaliang jengi ki paranebar kali nakaliang ka semua association andre abangi ni khot yaki ni wer yaki bani trelang andre awan kata kajing snow bom wa burom no kajing wa burom ka ba kimla ro ban ai kubor haki pai ba lana ki paranebar jogi jadi nak kata nakaliang jengi la persyanghi karena katya kan bayi midon ibu ibor ban le jangan kam re kampoi se ni sudon tak kajing sedang re klepon Kaseng San Himasima People's Democratic Front menta kasi kalapan pal kajing snow kya ka bakraw halor kajing hiar sendat kajing puli ha ka school ba Northeastern Hill University Habakran ki nong tokot kubor bat lat pathai kubor Shillong hadin ka jinge kandu yu vice chancellor ka Nehu u general secretary ka PDF u ba auspicious ling dok mau plang le tho bulayo ajing tim ba ka Nehu kala hiar ka kerdan ka ba khandai pau na pedeng ki wei pat ki school ba hari India uni unong yelam ka PDF ula ong ba ka jing hiar ka Nehu ka dei na ka daw jong ka jing bam pendab iki san pun riu tili ki post professor but assistant professors but ka jing tungkam ya ki wei ki nong trei jong ka Nehu Baik, ti kublai sibun ya kan ka jing platform ke jongpi jing antip ko lingkot bah la ya poi kumni ti kan ka press briefing ni ka chanmet ka dei na kawanta bangin presmo sopi ka badai ba ka jing kenduk ko jongi ba tu vice chancellor jong ka Nehu u professor Prabhasan Kar Shukla uba na try pi la yo ka jing tip di vice chancellor barang si banai menta ka jing lenti ko jong u ba ka Nehu te kum ka party hi nadu gini kisnam dulu adab ni judan ki jing kenduk ba ki vice chancellor ki barem man address si sibun ki jingye ki ba ngiyoi ka ba lakta sisa ya ki samla puli jong ni ka jela ka jongi but om dei tangi ki samla puli jong ka jela megalaya ndrei ya ki samla puli jong ni ka north east region hi baro kawai ti ha ka jingya kendu ka jongi hende ka sngi bat u vc jong ka Nehu ngiyo ban yakran ni ka tu ka ni teliki mat ki ba ngi skodei ya ka bandra ban tu sngau shu bat ban yo jing shairu te kawai kamat ka baning kong ka bangiyo ban yakran kalong ka bai dei bat ki post jong ki nong hikai teaching staff bat ki post jong ki wei pat ki bom dei ha ka bentar jing hikai nei kita ki non teaching staff ki ba kat kum ki notification ki bangiyo ha Nehu ha gini kisnam dul adab nadu snam arjar kan nyau kum tu terter hadu bentar kimi kawai ka notification hadin kawai ka notification ban khat application ye ki babon teli ki post apo Nehu na ka bentar ki post professor bat assistant professor house nama arja khanyo ngiyo iya notification ka ba kanihu ka penmi ka ba lakot application na ka benta san pun riu teli ki post na ka benta ki ka post professor but assistant professor dan mereka niru ka syukut kumto lampoi sino tipi iru hagini ki snam ki adab ki don ki post ka ba ki khot na ka benta ki non teaching staff dan mereka turu ka syukut kumto te ha ka baide bakani ka benta ngilayo bani kran bat UVC namar ba habangi lapen sngo syau haka baide bat kajing hiar jong university nomor lada pipet kat kum ka bat kat kum ka NIRF ranking jong university dangshen hi ba ka NIRF kla rang ya kan Nehu ka hiar dambiang dak si point menta ka rang haka kerdan ka bakhandai po ha kat kum kajing don jigi institution ha po kari India hi bor kowe te kalong ka bos ngosi ba ka Nehu haus nam ar hajar khanrio
Hakapor ba ka NIRF kadang le yang ranking kemeningkong kanihu kadon haka kerdan kebakatsan. Tenrei kawai ka senam hadin kawai ka senam ka hiar bet 10 points. Timenta kadon haka kerdan kebakandai po. Kabala kata sikat de igi samla puli jong ni ka jela ka jongi. Bat kidan sibun ki daw ki ba penlong ya ka jing hiar jong university. Te kawai ne kini ki daw ka de ka jing bomdan jong ki noi kai haki ba pun ki department. Ya ki noi kai haki ni ki department go per po nehu pinyo iba Menteri Hima Malim ubaki langsti badai pet kmi ya kiyo ki hat hapo ka hima ka bahab hari boy district ringkat bat ka komiti ka kam yau ha umsning ki bala sakhi lang rubat ki bakraw ka hima ki la penlong ka jing kendu ban shim ya karai ban bu tarik pli yo no ya ka ri boy bahab hapo ka Hima Malim. Utai menteri hadian ketika jing ya kendu lang ula pen benar ban sedang pli yo no nadu ka shi tarik risau da ka ba an sedang shwa na ka yau umsning. Kiyo bala pelaj ban sedang pleno kin kentup ya ka umsning, umden, nong po bat umroy ula benram. Nakaliang orang bash nong umsning property ula ubalong us secretary ki kamyo ne ka CCMC ula itu. Baya ka jing sedang pliyo ka longkat kung ka jing ajing bet na ka deputy commissioner ka district. Henry ula kerpa di ki pajba bakin buat renti ya ki kendon sorkar bat nanum syaru ban dalam kelung ki bahapo shipos nam kereta lat tang kito ki ban nakidaw ki bamla ban kiar. Yung Muslim, yung Dan, yung Moro. Yang kali sedang na yung Muslim, maka Historik. Menteri nong dia. Menteri nong dia tak suruh kena mana utang, nama tak kayu kanam kang, bikin burung hidup, itu bah. Yang keempat ya hari itu pun yung Muslim dah maka Pagsibuhan di tangka di hadir pun di sekretari atau komiti atau macam komiti Muslim akan ini makanya dapat pun ka notification dan ka order ke pakai nak kalian jom ke deputy commissioner yang di Boy district akan retreat jom di benar September ada we bala ai jingbet bagi lapan plino ya yo tentang ini keren hari bagi Muslim dia mentang kasih nak kalian ka Muslim market COVID-19 management committee hadir mana kalian jong ipaim jong ka Hima Malim ila ya ka jingbet hak ba limbang undertaking ba nak kalian ka Hima para simti ban pembiang ban pembet berpenyak dia renti ya haji plino ya bio hapo boy mo mata asni ha kabide bat kini committee jong komiti nilai syok perkat ba instan kumang chairman ba kayo muslim instan nadu ka shitarik jong bunai oktober 2000 atwe jekani ke komiti ka kerpat kabanikong ya baro kinong syong dukan kinong syong yo jong kayo muslim ka bahap so ka Hima Malim lakarpat yaki bakin sobha manwanra ya ka certificate hak bayde bat ka vaccination baro kinong som bukan kinong som yo jadi basa kinwanra ya ka certificate ban pensisa bakilada ai ya ketika nang mana kalian ke komiti nila bane ya ka banangkam ban manwanta ya stiker ka bayde bat ka vaccination bat jong baro kinong som bukan de lakar patru nakalian ke komiti ya kinong songyong bakinyele tak bala ban bu berhenti ya ka SOP nani ka jingbetha nakalian ke sorta kata kalon kabawan kinong wan thit jingthit kinong di bat kinong wan thit jingthit kin sobha ban den ya kata kamas bat tak bala ban yele khuit ya suba ban namdan ke jingbia pathan hakim ti besingkin kata kali ke jingtepat na ka komiti ban ka jingtepat na ka komiti kalong ba ya kinong wan yo pa ba kinong wan yo baro kin sobha ban ya den ya kamas ba kunjuru ban yele tak bala ban nilum yalum lumbrung than ayo ha Kajingnya kun le kai ball parlok ne ka friendly match balong Hamadan Kur kalang boy rembong ri boy district kalalong ka ba itenat hapadeng ki arken hun kata karenti FC bat ka ri boy United. Hakajingnya le kai ka ba Maria Biang Bor ban ai men si me karenti FC ka bandit ya kun shen cha Bengaluru la penlong shwa ya kata kajingnya kun parlok kum kajing pentebet shu ya karenti FC.
Haba pai hamadan kur kalang kate ka jingi kun parlok karinti FC kala rem hadian baka Ribha United kala job da ar la shigol. Ukong san ha ketika lempung nilai kai parlok ulalong uba Jason Maulong MLA kau Umsning constituency ringkat kejing sakilang na ki nong yelam ka Ribha United kentub uba Bipul thank you ba Ferdinand Karkamni ba Louis Starling do ba kiwe. Uli uklay absentrik. Berganget pa kani kana kita luksay piwe badan ni. Awa pidan kata ka jingmod ba pitol sai. Pitrishtam piminat nenya pinyok ket uso juma jino. Lada kali ha football nakala dai hakan kan sports. Pa pi ba ki badan hamne. Kani kali luksan. Kilo ki ba i kan sports. Nenya na shim kan luksan ki player. Ba kuno ya chakmat. Palay kubreiro ya Ribha United. Nangyay ba Ribha United nangyero ilang kiyo siya nandun rin dapat pi ba nakaposyo ka po in yo ba na-organize kung ito ano ba pair pangalawa may pi kung mga jukran galing sa udong ba habang i-organize hindi bang isusapot ang hadyo hindi naman nangyay sa kamat tingnan ay kung dahil kulong ni Barokad yung banang ni ki Prolog Lilia yung banang ni ki Rafri ki Linesman Barokad ki Prolog ki Parajor ki Bayasandan Barangay ba Garindi Sport Club habang pilit participation sa Bangalore kirma ko ya kamat lo Pili belong ki sportsmanship. Lai kata ko burong ko or sa state. Ngayon nga inbo ka jing bay, inbo ibi. Kata good luck. Nakaliang jung kariboy nakaliang state bro ko. Ba you will come out in flying colors. Tingamet ba kani ka exhibition match bini pelong. Iyo man pimi namata pangirap kan di sport club. But kajingren jung asam ang song hakila janmid. May kanjong na mga broken na sutok la pa man tayo kagin magansam. Request si president ni coach ni manager ba nakaliang jong araw kung taon ng week mat sa Manila Henry Bayi. Kadon ka eke kasinay. Nalada ka ni game. Mangayo manilarap, mangayo kata hayarap yung people village ko kanyo. Naday ibadet ibahe. Kaya ang nagmisil makapuloy. Mga pa ko kikiyo sakmat, makaskil hibra koy kan po sakmat. Kulay sibon, kulay siya no. Bataki tiki kubor ngila po siya bakod, tak hadu bangin ni Shambiang kubli shibon.